Te ha kane ka por ngi wan, kam da dei eh ba ngin ïakren tang namar kata ka election MP shiteng samoi. Hynrei ngi shim ruh ïa kane ka lad ka lynti ba ngin ïoh ban ïasyllok bad phi ki paidbah, ba ngin ïoh ban kham pynngam ïa kata ka jingsngewthuh kaba ma ngi ki paidbah ngi donkam ban sngewthuh ha ka jingïadei ka jong ngi bad ka synshar ka khadar. I Dr. Batskhem i la mait phang ïa kaei ka jingkwah ka jong ngi. Bad kumno ba kata ka jingmih jong ka Voice of the People Party ka la pynkulmar jingmut ïa kiwei pat ki seng saiñ pyrthei. Te haba ngi leit kylleng kylleng ngi pyrshang ban pynsngewthuh ïa ki paidbah ba kim dei ban sngewpher haba ki ïohi ïa kine kiei kiei ki jinglong ki jingman. Haba ki ïohsngew ïa kita ki jingkynthoh, haba ki ïohsngew ïa kita ki jingkren beiñ, haba ki ïohsngew ïa kita ki jingpyrshang ban pynbud nam, haba ki ïohsngew wat ïa kita ki jingbyrngem ki jingmaham, kim dei ban sngewpher. Namar ba kum ki nongïalam jong ka Voice of the People Party ngi la ïohi ïa kita kiei kiei baroh ba kin sa long bad kin sa jia. Namar ngi tip balei ngi seng ïa ka Voice of the People Party. Kam dei ba ngi seng khlem ka jingsngewthuh. Kam dei kaba ngi seng ïa kane ka party kumba don kiba kynthoh ba ka Voice of the People Party, lane ha kato ka por kaba ngi pynbna ba ngin sa seng ïa kawei pat ka seng saiñ pyrthei kaba thymmai. Ki don kiba kynthoh, kiba pynïasyriem ïa ngi kum ïa ki tit lyiur. Mo, namar ba la jan ka election, oh, ki la mih kita ki seng tit. Hynrei ngi la pynshisha bad ngi la kren ba ka Voice of the People Party kam dei ka seng tit. Ngim mih tang namar ba ngi kwah ban ïakhun election. Ngim mih tang ba ngin pynthikna ba ngin jop biang ïa ka election. Hynrei ngi mih namar ka don ka daw kaba khraw. Ngi mih namar ngi ïohsngew ïa kata ka jinglynga kaba don ha ki paidbah nongshong shnong. Ngi mih namar kata ka jingud ka jong ki paidbah kiba don ha kane ka ri kaba ïeit eh ka jong ngi. Ngi mih namar ka don kata ka jinglynñiar kaba don hapdeng ka jaitbynriew ka jong ngi. Na kata ka daw ha ka por ba ngi seng ïa kane ka party ruh, ngi seng halor kata ka nongrim ba ka dei ka sur ka jong u paidbah. Ka dei ka sur ka jong u paidbah kaba ngi kwah ban buh ïa ka kyrteng kaban ïalam lynti ïa ngi bad kaban ïalam ïa ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ngi, kaban ïai pynkynmaw ïa ngi ki nongsaiñdur ïa kane ka party bad ki nongsaiñdur ïa kita ki nongrim jong ka party ba ngi mih dei namar ba ngi kynmaw ïa kata ka sur, ngi kynmaw ïa kata ka jinglynga, ka jingpisa, ka jingsahnud, ka jingrit mynsiem jong ka jaitbynriew kaba ka la sdang ban sawa bha naduh ki snem 2018 ter ter. Ka dei kata kaba pynlong ïa ngi ba ngin hap ban shim ïa kane ka sienjam. Bad ka dei kata ruh kaba pynlong ïa i Dr. Batskhem ba i leit kylleng kylleng ban pynshai ba im ju kham sngewtynnat ban leit thep vote. Ïa kata ruh la wad daw la wad dom da kita ki seng saiñ pyrthei kiba ong ïa lade um ju leit thep vote, ki la nang kham pynheh mo. I ong ngam ju kham leit, kaba mut i dang leit hi. Tang ba im ju kham sngewtynnat ban leit thep vote. Ki ong u ïa lade um ju leit thep vote, hynrei mynta u leit khroh vote. Ngim wan hangne ban khroh ko ki paidbah ba ïeit. Ngim wan hangne ban batai, ban pynsngewthuh ïa ki paidbah ha ka jingïadei jong ki paidbah bad ka synshar paidbah. Bad ruh ba kine kin sngewthuh ïa ka jingïadei ka jong ki paidbah bad ka synshar ka khadar. Ngi kwah ban shu hikai ban pynsngewthuh ban ïalam ïa ka jingmut ka jingpyrkhat. Ha kaba kine kiwei ki seng saiñ pyrthei kim kwah ba u paidbah un long uba shai, uba sngewthuh lane uba long enlightened, politically enlightened. Kaba ki paidbah kin sngewthuh ïa kata ka jing, kin don ïa ka jingshemphang ka jingsngewthuh kaba shai ha kaba ïadei bad ka synshar ka khadar. Kim kwah ïa kata. Na kata ka daw ki pyrshang ban ïalam bakla da kaba ong ba uta u candidate jong ka Voice of the People Party uba tang leit thep vote ïa lade um leit, hynrei pynban u wan mynta ban khroh vote. Em. Kam long kumta. Ka jingkren jong Dr. Batskhem kam don jingbakla wat tang khyndiat ruh. Namar nga ruh nga sngewthuh kumta, ki briew kiba don ïa ka jingkitkhlieh, ki briew kiba sngewthuh ïa ka synshar ka khadar, ki briew kiba sngewthuh ïa ka kamram jong ki shakri paidbah, ki briew kiba sngewthuh ïa kata ka bor jong ka synshar ka khadar, bad kiba ïohi pat ïa ka jingshukor jong kita ki shakri paidbah na ka por sha ka por. Kim ju kham sngewtynnat ban leit thep vote. Namar ki sngew ba kata ka dor bad ka bor jong kata ka vote ka jong ki ka kylla lehnoh ei noh haba ki leit ban shu thep vote khlem pynshong nongrim. Lane ba shu leit ban pyndep rukom kumba don kiba ong ki leit wat la kim kwah ban leit thep vote. Ngam ngeit ba dei tang Dr. Batskhem. Nga dei uwei uba pyrkhat kumta, don shibun bah ki briew kiba nga ju ïakynduh kim mon shisha ban leit thep vote, kim kwah shuh shisha ban leit thep vote. Bad hynrei ki ong ngi shu leit ba salia ïoh shah khynñiat ki briew. Namar ki sngew ba lada ym leit thep vote mo, lah ban ïap shisha lane shah khynñiat. Hynrei ha ki briew kiba stad, kiba shemphang, kiba pynshong nongrim, ngi sngewthuh ngim ïap hi ruh lada ngim leit thep vote. Bad bun bah mynta ngi ïohsngew don kiba ong lada ka Voice of the People Party kam synshar naduh 28 ngin tyrwa ïa ka EPIC. Kata ka mih na ka jingsngewthuh ïa ka dor jong ka vote bad ïa ka bor jong ka vote. Bad haba ngim lah ban thaw pyrthei kam don jingmut ba ngin leit thap vote. Haba tar noh kaba kam dei ka jingsngewthuh kaba paka. Kata ka phalang ba ki briew ki la nang kiew ha ka jingsngewthuh. Te ba ki la kiew ka jingsngewthuh, ba lehse ba ki dang don pat ki bym pat sngewthuh, dang don kiba shu batai khlem sngewthuh, lane dang bud matlah, dang ïeh lehse ban wanrah ïa kata ka jingkylla. Ka wan kaba kum kata ka jingpyrkhat. Te namar kata ka daw ko ki paidbah, ngi shim ïa kine ki por kiba mynta kum ki lad ba ngin ïoh ban leit sha ki paidbah ban ïasyllok bad ki kumba ngi ju sngewtynnat ban leh. Ma ngi sngewtynnat ban leit sha ki paidbah naduh kaba nyngkong ban pynshai ïa ki paidbah balei ka Voice of the People Party ka mih. Nangta halor kano ka nongrim ngi la seng ïa ka, te ngi la leit bad ngi la ïathuh ba ngi la pynïeng ïa kane ka party ka jong ngi halor ar tylli ki paia kiba khlaiñ. U paia uba nyngkong u dei u paia jong ka synshar ka khadar kaba khuid. Namar khlem ka synshar ka khadar kaba khuid ngin ym lah ban ïohi ïa ka lawei kaba shngaiñ bad ngin ym lah ban wanrah ïa ka jingkylla shisha, kata ka jingkylla kaba ki paidbah ki angnud. Ka jingkylla kaba long ka jingmyntoi, ka jingkyrkhu ïa ngi ka jaitbynriew bad kaba long ka jingshngaiñ ïa ka ri ka jong ngi. Khlem ka synshar ka khadar kaba khuid bad ïa kata ruh ngi la pynsnoh ïa ka jingngeit tynrai jong ka jaitbynriew, ngi la pynsnoh ruh ïa kaei kaba U Blei u kwah ïa ka synshar ka khadar ba kan long. Ngi sngewthuh ba kata ka dei ka nongrim Blei kaba U Blei ruh u kwah ban ïohi ïa kaba kum kata ka synshar ka khadar kaba ngi ngi kwah, kaba ngi ngi ïakhun mynta ban pynïoh hapdeng jong ngi kum ka jaitbynriew. Lada ngi pule na ka Baibl ngin lap na ka kitab Exodus ka lynnong kaba 23 ka dkhot kaba 8, ka kitab Deuteronomy ka lynnong kaba 16 ka dkhot kaba 19, hangto ka kren shai kumba shai ka sngi. U Blei u maham ïa ki nongsynshar jong ki khun Israel lyngba u Moses u ong kumno, me wat pynkynriang ïa ka jingbishar, me wat ñiew shiliang khmat, me wat bamsap, naba kaba bamsap ka pynmatlah noh ïa ka khmat jong kiba stad bad ka pynkylla dor ïa ka ktien jong kiba hok, tang ïa ka hok bad ïa ka hok men shakri. Lada ngi phai da ka thymmei tynrai jong ka jaitbynriew Khasi, ka jaitbynriew ka ngeit ba ngi wan sha kane ka pyrthei ban kamai ka hok. Katba nang im slem, katba ngi nang ïoh ban kamai ka hok, khnang ba ngin leit sha ka ïing ka jong U Blei, ba ngin ïoh rung ha ka ïing ka jong U Blei da kata ka hok kaba ngi kamai. Te namar kata ka daw ngi kwah kein ba ngin pynïoh sa shisien hapdeng jong ngi ïa ka synshar ka khadar kaba khuid. Bad ruh u paia uba ar uba ngi pynïeng ïa kane ka party u long u paia jong ka jingpynskhem ïa ka hok longtrai jong ngi, ïa ka khyndew ba shyiap bad ïa kiei kiei baroh kiba dei ki nongkynti ka jong ngi, la ka kam ka jam bad kumta ter ter. Bad